Ngadon ke kubor hangani ke por ke bamenta bangan pensngau syapang jongpi naga ketien ke jonglei. Ngai kublei fi we pui baro hangani ke por ya ka ba fila up ban syashkor ke ketien ke jonglei leni don napdeng jongfi kumnor review i ya ke ke video bat fi nyon hai ni channel bat hangani ke video ngai kublei ya firu naga menta kata bangada nget bo try un kerku ya fi hafi snap bat syashkor ya ke ketien ke jonglei. Tada fidang dei ke ban ningkong nga ai kublei ya fi la da fidang dei ki batamai si sha nga kerku ya fi haga kerteng ge jong tra ba ne khubor le se ka dei na ka banta jong fi kam dei ke si jaran khat ga fi nyon ya ini button la ne fi nyon ya ka video ka dei ka jingle ke jong play ka dei ka mon ka jong un mar udon ban kerku ya fi haga ne ka sngi ke mamta ba nga nget apa fi sha skor ya ka ne ka khubor nga nget pinum babietat ai ka por ge jong fi tang kat to kat ne minute fin snap ya ka ne ka ktien ban nga nget ublein kerku ya fi hangani ke por nga kwa ampen kan mau bahagi ni sngi ki bla leit no ngi kren syapang ulot ukunrut jong u Abraham. Bat hangani ke por ngi poi pat syakawai ke benta bat kata kalong bau Abraham uyasat naga benta ke Sodom. Ngitip ba hadien bala penyaklat ne hadien bagadon kata ke jinyaklat hapdeng Abraham bat ulat jit ban leit syaka Sodom ba ulat sa hangta bat hangta ulat dan lang bat kita ki jingkar khu ke jong u bat kata ke sinong. Kalau Abraham udan hapo hakanan. Bat ngi ihang ni baka Sodom. Kalau le pop ado kata-kata baka ka jingle si ke jongka. Kalau jur kalau tengit ado kata-kata ya ka bau blay ula bitar bat udan ya ke jing temu ban penjat no sendan ya ka. Pelanggu blay bangi ngi syakri ude blay bahok. Bat umla ban tolerate umla ban sya ya ka pop. Ya ka pop penjat badi kita ki badan ha ka pop ki basno ha ka pop ki basngau bang ha ka pop kin jat no. Bagani ketika kubor bau blay ubangi syakri ude blay ubakot. But la da lele ru ban pet ya ka jaklia la ban pet da lele ru ya ka pop. But kino ki basno bat ka pop la daw de ubriu na de mano ki angel ki jong uru la da ki asno bat ka pop balada ki piam ya kata ka pop ki don hapdeng jong kata ka pop ublay un penjat ya ka pop bagi ta ki basno aka pop kita ru kinya jat lang kata kadai ka kubor hagani ke sngi ke bamenta bar nga snow tenat hagani ke por ndai banga yang hangni ban penrem ki nong pop ndai banga kren ya kita ki bidang ya sno bar ka pop la da fisno akam dai ke bala kerku ya fi la fisno bagani ka perthai kan sajat no ka perthai ka dai ka ta ka ba ublay un satang de ka ding ke jong u Mdei ba utangi ka perthai nri namar ba ka perthai kalaput plak ha ka pop tadeng taun penjat no ya ka pop rengkat bat ya gani ka perthai ka babel ki thu ingi hangni baladon kita ki angel ki belawan hau Abraham ki wan ai gani ka kubor ya ka bakin sa penjat no ya ka Sodom bat hang tau Abraham ula kende ka mansim ukun mau yu kunrut jong ulat ba udan hapo Sodom bat udah sngosen ai tang ya ulat nre udah sngosen ai ru ya kata ke snong hi barok kawai namar lada ublay penjat ka jing penjat jong blay kam dei ka basngo tenat lada ublay penjat kam dei ka basngo bha ka dei ka bakordet ka dei ka bajinjar namar haba ublay penjat upendu senan natalong bat kin klad pay no sendan hi barok baru Abraham usngo thu yo blay namar ui thu yo blay ho ui thu yo blay bu dei wadap da ka jing e baru ui thu yo blay ru bu long ka ding ka babamdo bat dei hang ta bu Abraham udah sngo si kata ka mensim jong kada khuslai kada pisa naka benta ka Sodom bat dei hang ta bu Abraham anda haba kita ki arngot ki angel ki la let no bat hang ta uya sat baru blay kadon kata ka haktin pareng ki ong ba u bargain lane ba uya dat dor lane uya sat na ka benta ka ni ka snong Sodom uya dat baru blay hindi biya dat nri nga kwa banang ifika ka bargain uya sat na ka benta ka Sodom badahing ta ktin jublay ki thu ingi ba onda haba kita ki arngot ki angel kilami na ka yeng ge jong uban let penjat ka Sodom ba Abraham ula duai bau la yasat na ka banta jong ka ktin ke jong blay ki thu ingi dan gi puli Genesis longo khat pra ka dekot ka ba arpu ar ter ka ongkum ni bagi ta ki breu kila paino yala ki khmat nang ta bagi la nang ya syapang Sodom hendrei Abraham udang yeng hakmat utrai bau Abraham ula kam ken syur hajan bat uda ong hatu men penjat no yau bahok ru lembat ubam hok uya kren bodu blay
Fitip na mo Abraham deu parlok jo bleu ya kran badu bleu ong. Kumno men penjot no iyo bahok badu tau bamhok. Kumno man ya penhap kerdan no iyo tau bahok badu bamhok. Baka babal gitu ang ni Andrei lesi don sanpo ki bahok apo katakan nong ba shisha men penduk no bat men penim ya ka jaka na ka bentaki sanpo ki rohok ki bala bandon haka to ai bakan long jingai na me ban le hakan ni ka rukom ban penyap yo bahok lembat ubam hok kat ban penlong yo bahok kum ubaman to ai bakan long jingai na me kata Abraham ya sat na ka mentaga Sodom wong kumno lada don tang san pungut try men penyap no ikata ki san pauru na ka mentagi taki bubun hato mem tengkai se men pelat no ika Sodom tang na ka mentagi ni ki san pauru badeheng ta gaktin jublai ang bu try ulay tu ladang Hashem ha Sodom san pau ki rohok apo kata kanong ba ti kumta ngan pensaim ya kata ka jaka baro na ka benta jongki try wong ladang Hashem tang san pungut ru nganong penjot ika Sodom ladang tang san pau ram nganong penjot ika Sodom menru try ong ngan penjot tadeng tau ya sat poi ya sau pusan ba ter ka poi hadu shipau ka bumut hadu tang shipau ngut ru dan shu ubahok haga Sodom berbeli ong ladang Hashem tang shipau ngut ram nganong penjot kababal gitu kam shadin ka ong kumni ka ong hadin ka tau Abraham ul ong baunda snow bitaru try jongati ngalakren satang kani sa shisin pat le si on Shem shipongot hangta uru la ong nganom penjat no yaka nagabenta kita ki shipoken re ka tau try ula lek no habaw ladang shula wa yakren baru Abraham ru ula lek pai no shalaga jaga wa Abraham ong to kala biang higata namar utrai wong am Shem tang shipongut ru ki bahok hagata ka jaka ka Sodom kamdan wat tang shipongut ru ki bahok tu Abraham ong to kala biang higata kilai klat no nanta nagata ka jing yakran takani ka dika kubor ka dika sngi bakata ka dika jing shisha baki bahok ki dangdon hagani ka perthai badeng ta ublei shimla penjot ikani ka perthai namar badang don ki bahok Bagangit hakan ni percaya mdi tang san pau kidang don let's say san spat na san hajan na san lak ki bahok kidang don kini tadeng ta bo blay am udang ri udang tengkai ya kan ni percaya hadu menta tadeng ta kwa ban ong pleng ka percaya kadang long kum ne kum ka long namar dang don ki bahok aka tadeng ta ki briu jong ka percaya ki laban im Sengobha bagan ni ka percaya kilaban keren he kilaban keren kraw katno kilaban long kumbaki kilong ru ki exist ni kidang don kidang long kumbaki long ru kadai na kadaw jong ki bahok makidang don hagan ni ka percaya namar ki bahok kidang don ta kadaw ki bopop ru kidang yo elekmen kidang laban ring mensim kidang laban i kan ni ka sngi kidang laban don hagan ni ka percaya ka bakidang laban long kumbaki long namar kidang don ki bahok hagan ka percaya kababal ka ong ikatala dangi puli ilaban Shem na ka kitab ka jong Isaiah kani ka lenong ka ba ningkong kani ka dekot ka ba hadian ka ong ni ka dekot ka ba kendai ka ong lada utrai Shem lapen sa ijing sa ibarit ngindal longkum ka Sodom ngindal Srim ya ka Gomora Isaiah ong ni lada utrai Shem lapen sa ijing sa ibarit ka bambut lada kita kibarit ni kita ki bekendet lada kim dan syu utrai unum tengkai syu ya kan ka percaya kumba shimla tengkai ya ka Sodom barga Gomora anri kidang don kita ki jing syai barit ka bomot ka gospel kadang don kita ki banget ya ka gospel ki don kita ki banget yu Jisu kita ki blasius pa kidang don hangani ka percaya dein ta kadaw bagani ka percaya kadang don Tading tawa nam sngo man ni wa nam sngo he ko ki brio jo ka perthai ngakran hang ni ha kum shakri jong blai to ai ba fin sngo to ya kan ga wai ki brio jo ka perthai to ai ba fin sngo to in ga wai ba fidang don ha kan ga perthai namar badang don ki bahok ka babal ge to ingi hang ni ba Abraham uyasat bat uyasat wa Abraham ulong kum Jisu o bo yeng menyasat na ka banta jong ki nong pop kababal ka ong ikatala ng ipulih ka ni kapor ngi i papleng ba Jisu uday unong yasat kasiti banen kong Paul si Timothy kal nong baar kani kadkot kabasan ka ong komni namar don uway ublay but uway uksyang
ru hapdeng ublay bat kibriu ukris Jisu uba uhiru ubriu. Ngidon yauk siang bau tau deu Jisu ubaya saat nagamenta jongi hado kene kapor kabamenta. Ukpa ula bitar ka babel ka kren ya kata langi puli na Yohanes kan nang balai ka dekat ka balai pun riu ka kren ya kata ba ublay pleng udah bitar ya ka pop ka babel ka ongkum ni Yohanes lai pun riu ka ong utau banget au kun udan ka jingim bam jukut utau bam ko ngu ya kun nom yo ya ka jingim han ka jing bitar ka jong ublay ka ya sa alor jong ublay uyay bitar yaw briw namar bu umdan yaw Jesus Christ. Namar bu umnget bat kongo haw Jesus Christ. Kajing bitar ka jong blay kaya sa halor taw briw. Maka jing bitar ka jong blay kamkut tang ha kajing bitar. Handa kajing bitar ka jong blay open kut dagading. Open kut no ka jing bitar ka jong dagading. Tadeheng ta pagani ka partay kadang don hado ni khlipmat namar badang don kibahok. Ujisu udang yasat. Bat namar bakidang don ki bahok. Tadeheng ta baka perthai kadang don. Henry kan sapoi ka por baka babel ki thu ingi hang ni. Ladang ka puli biang ya ke Genesis. Kini ki angel kilawan Shaulot. Kini ka lunong ka ba khat khandai ka dekot ka ba khat lai ka ongom ni. Kini ka kubor jong ki angel ki ong. Namar ngin sa penduk no thiau ya kini ka jaka. Naba ka jing perta ka jing le sniu jong ki kalanang manjur hakmat utrai. Tiu try ulau pak yang ikan ban penduk no thiau yaka. Kababel ke thu ya kata begitu ki angel ki ong ani. Bagata ka jing perta ka jing le sniu kalanang kamjur. Hakmat jong try. Kala jur hakmat jong try. Tadi ta la pak yaki. Ya ka bangin penjot no ya kene ka jaka. Baga babel ke thu ingi hang ni ulat namar kata ula lek shabar bola kran ki persa kurim ki bala shong kurim bar ki khun kan thai jong u ba ula ong to fin ki jot to the one not na ke jaka na ba utrai un sa pendo no thiau ya ke nong ba hanrei ka khmat jong ki persa kurim ke imat kum bagalong ka kran biria ulat ula yo sngo ni ke kubar ba do shim khia ke kubar ba ong ke shisha kan ne kan long bai namar ula ya kendu i ki angel ki bala one no blai Ula yok pediang kita ke kubar, ula shim shisha kita ke kubar, ula yatu kita ke kubar, syaki persa kurem ki jong u, bagini ki persa kurem ki tarai bau ne uktau ukren kai, ki shim ya u ba ukren biria, bon ki breu hagani ke sngi ke bamenta habangi yatu ya ke jing shisha ki sngo kumbangi kren biria kren kai, haba ngikren baka perthai kan sa ing no ki ing le yu kren biet ne. Leu kan jot. Pikran baklayo kumta. Kaperthai kan sa kum ni. Kajing jot kadai. Shimet ni ta kajing yap kawan shimet. Kajing penyakhlat kan wan shimet. Wo blain penjot ka perthai unum penjot. Nanga kwa banong ifi blay unsa penjot. Balay bo un penjot kadaw kalong. Namar baka pop kala jur palat hakani ka perthai. Baik sa ika pop. Ngi ki rip cases kat no show. Ngi kita ke jing le be ijot kata ke jing di drugs ke jing ya khalai ke jing ya buat ke jing ya tanglang ke ketien sang ki kamsang sagai shongka parashin rang paragan thai ki ni ki dei ki pop ki ba blay udah bitar maka sapoi ka por maka babal ki thu ingi hang ni kadakot bakhat san ka ong bat haba udang syai berngut ti kita ki angel ki leban kentu yulat ki da ong tamina jot to syam lagi tengah. Balagi kun kan thai arngot. Ye ka ba men syam hang ni. Ba on yo ingdo mameru. Ha kata ka jing pinsitom ya kani nong ba. Tikat ba kila le tut kita ki brew kila bat scam ya ka kti jong o bat ka kti ka tengah jong o bat ki kun kan thai jong arngot. Na ba utrai la le isna ya u. Bat kila ya lam no shabar ya u. Bat kila ya bu biang ya u shabar kata ka nong ba. Ngi hang ni baki angel kila shim ya kati ke jong ulat kati ke tengah ke jong ulat kita ki arngot ki khon kan thai bat kila ra no eki la rong no eki na kata ka Sodom bala sai no eki nang ta bala sai no eki shabar kata ka nong ba bagar khot bakhat nyau ka ong bat onda kila la ya lam shabar eki ula ong to the pet yap no me wat kmi kertiang din bat to wat sange mame haka pen thabaro
to da pet yap no me sha utau lom bayo ban ingdu mame tadeng tau ki angel ki ai ta khubor bahabangi la pelat emenang ni wanom pai dien shu wanom kertiang dien shu habangi la pelat emenang ni kanong ba pet yap sha utau lom pet la yap sha utau lom ka babel ka ang oi utau lom ka babel ka ang sam spar foi ka ang khmit khmat ki lom no ka jingrap jonga kan wan ka jingrap jonga kan wan utra ka mut ka tau lom ka kren ni ka beneng hang ni ka thu ingi shwa bo blain penjat ini ka perthaya mo blain rong no shwa ya kita ki bahok ki jong u kumba ki angel ki lara ya ulot bat ya kata ka tengah ba kita ki khon ki angel ki jong blai kin wan ban rong no ya kita ki bahok ki jong u bandala rong no ya kita ki banget landala rong no kita ki bahok la sa astang ki bopop akan ka perthaya ka banja ka jing bitar ka jong blai ka jing penstam ka jong blai ba ka jing penjat jong blai kan lap thik kumba ka long ya ka sodom ba blai do pa itu kindok ding bonda la rong no yu lat ba ka yeng ka jong la pa itu kindok ding ki da hap na bneng ha ka snong ba ka ingkong lut baro ndan shu wei pat ubalat im kata ka jing sarong jong ka sodom kala kut no ha kita ken ki depei ka pop jong ka sodom kala shu sap ai leng kata ka de ka jing shisha ngai phi sngo ni ka khubor ka ni ka por ba ka perthai ka dang don na bar ba kampat don ka jing rong no andala wan ka jing rong no ba tra un rong no i ta ki banget ka perthai ka sajat tadeng ta ka ni ka khubor ha ka ni ka sngi ya ka ba nga kran hapi wat nom shim sting kumba shim sting kita ki persakurim ki jong ulat wanom ong ba ka ni ka jingkran ka de ka jingkran biriana ka jingkran biet ka ni ka jingkran no trai ka ni ka khubor no trai namar ngimtip sakat no sngi nekat no por banginang don hangan ni ka perthai namar yaki bahok an rong no shaulum ka bakren ya ka presence ka jong blai barnganget bahkan sa ingdo no kan ni ka perthai wat ai ba pinang don hangan ni ka perthai lada pinang don ba kan ni ka perthai lada pinang im ba kan ni ka perthai ngi khot ifi kan ni ka por ka bamenta ba fin e no ai ni ka perthai kaman toy ka tu ka jingya di ka jingya bam sngo bha ka jong fi kam dan jingmot ka tu ka enjoyment ka jong phi ba ka ni ka perthai kam dan jingmot ka ta ka jingya sngo tanat ka jong phi ba ki e ba pen sngo si yo blai wanom sngo tanat ha ka klim wanom sngo tanat ha ka oria ne wanom sngo khan ba phi de uge wanom sngo khan na mar phi ong nga shong tha parashin rang ne ba nga itanat parakan thai wanom sngo khan ye ga ba kum gata maru blai wi jli ba kum ngata la pidan kum ngata ka jinglong in ya duai bo blai un pelat ya fi la pidan ni kata ka jinglong u blai un pen thamai ka jingmut ka jong phi bo blai un ai fi kata ka jingmut ka ba khot ya kata ka mensim ka ba thamai ka donot ka ba thamai ba finom ya kopi lang ya ka ba ka perthai ka le ba finom pertho bot lang ya ka ba perthai ka hikai namar ka ba ka perthai ka hikai ka dei bi ka sadom ka sodom kanum ne ka sodom kanum la ban ya le ru yo trai do trai penjat dan bala ban pen im ba habo bleu pen im dan bala ban penjat ba deng ta ya ulat la pen im ya u ba deng ta ula im deng ta apet ya ka sodom ngayu i ya ka jing kordet ka jongki namar ka jing sarong ka jing pen e ba ngai i ba ki le persha plat yu blai ba ki jat thiau bat mungkin mau syu ya karo tading ta kan ka ski ke bamenta nga khot ya phi ba fin sngo tho lang ba ni ka khubor bangidang don kan ka perthai namar barang don ki bahok bala dala weng no la dala rong no iki bahok ka jing penjat kalawan utrau i ya phi nga ngai fi sngo ni ka khubor namar udang invite ya phi udang kwa ban penim ya phi ru ba fin long lang bat kita ki nong sodom ndai fi nya don bentalang bat ulat nei bat kita ki ru khot ki chong trai kwa ban duai na kam ta jong fi ka ni ka por ka bangta shpundret bil de khamat jong trai mar ngimla ban ni le persha yu trai ngimla ban ni le persha ka man ga jo ngimla ban jingai no kam sim jungi kam dei ban sngo hon ha ba gidan ga ching pan ya khlat to ai fin long na ba du trai fin pediang i un do man ta ga ski ya ka ba ha ba ka por kan poi kata ka por jo ga jing ro fin ya dio ban ta lang ha ka jing rong no ndei ban sha i de win sha rong lang Utrain pen em fi un le I kamba aga jim jo fin ya dwai ka ni ka por menta trai nga sngo e ka khubor ka mamla pen sngo
kadang ka jingpang ka bakraw ka ni ka perthai ablay ka jingpang jong ka pop baka bainong jong ka kalong ka jingyap ong ka ktien ka jong me try patry mem kwa aku kun ra try ban peniap Nrei namar ka pop ka penyap nrei ngi aingu ba me ai lo jong kon je me Jesus Christ ba da ka jinga e ke jong me ko try mala ai lo jong kon ba mala ai o kon je me wan ban penim om ban pen rem ni ban penjat ba try ka jinga e ke jong me kalong Jesus Christ kai munong penim jong i ba try mala ai e kat e Jesus ngi sngongo da try ya kata ba ai ba kini ki kon ki jong me ha ba ki osngo ni ka kubor ko try kinam sngo sarong Hakata ka ega bakiki long henry bakin pai no shame ko try daga donot ka bapenrit daga donot ka bashisha kin chim khiai ni ka khubor ablay marka jing penjat ka jome ka hajan la ekran ya kani dagi snam dagi hajar snam henry tip ko kon rat try la da slam makanaru kadang don gani ka perthai namar badang don ki bahok ki jome round la rong no ta try ka jing janjar ka jing tim ka bakraw kan long kan ka perthai try mem kwa try ba ko ka men sim kan jot no andre babaro kan poi ka jing kala ka mut ding ta hadu ni ka clip mat ko try mia sat ba try ho ko kun try lang ba ka tin ka jome me ai ba ki brew kin pai shame ai ngu try nam dan ki khon jame ni ka sngi ka sngo ni ka khubor ba ka download jong pi kan pai sho blay maro man if fin jot no ba ka jing pin jot jong blay kam dei ka ba sngo tanat kam dei ka ba shkhlut ding henrei ka de ka jing pin jot sha bom jukot Adwai nga kerku ya fi nga ngai ka download jong pi ka penrit aga ni ka por ka download ka jong pi ka pai show try bang adwai nam tani ki khon jamer ki ba shakri ya kin yai ne ado ka bakot adwai kerku ya fi ki kin thai ki shinrang ki ba shakri yo blai fin yai ne ado ka bakot bu try open im ya fi da ka babel ka ong ta jar ba ne ado ka bakot utaun yo la im kan bang ngai try on ai bor ya fi fin yang ado ka bakot adwai nga kerku ya fi pin along ka daw ka jing kerku ki ba bon ki men sim Kalau finang don, finang long kain kita kiba job mensim, kedua yang kerku teng Jisu, amen, amen. Ngai try kerku ifi, unang ai bor ifi, unang pensle ifi, badia fi kiba pediang yu try ni kesngi, pediang shisha, unang melihat pai pat sekalengkor, jong kajing le pop, sekalengkor jong kajing long marau, pila laj marau pet naga taga jaka, wat nom yas no shop at kaperthai, wat ni sngo bha shop, wat ni sngo bang shop aga ni kaperthai. Ray to I've fin shakri u try da ka donut ka bishisha no banda ka ski khot vi shisha da ka jing song et hi kai ka ni ka krien mar du blay ba ai ni ka khubor u et ya fi open em fi no banda ka ski try nang kar khu vi kuble shibon